Pirish Bakhuid tongin duwai nagabinda Yulin Daris Dingan bada Nestorius Karmau bakin yaga jingkoi jingkia barga jingkor koi ki ingasem duwai nagabinda Emmanuel Rangat bad jinda laipos nem jangga jingklat jongi Simjir wais rang mas Bakhuid nomor lais Pak Sauto. One paraya royu try, hallelujah, bemmani baulam play, hallelujah, rashu try la jingayu, hallelujah, laki sam tu yakin. Kobara tongin sangu yau jisu panginang manra bahara ke jing tumu jangi hau jisu baunang yalam yangi shaka jing job kabang idang yale persha yaki bamen nabun gilia ngidwairu nagabinda ki bapangi bashitam ngidwairu nagabinda ka inner healing retreat ka ben stang nadu sngi toding lai po we shi tarik ar tarik lai sngi babaro ki bai kerteng pat ki baron jimut panwan shimenta nginang IT aki baro hau jisu. Ha kerteng upa baru kun baru mensi Bakhuid. Amen. Kajinga jungo trai jungi Jesu Christ bat kajingi jungo blay lem bat kajinga sulak jungo mensi Bakhuid kindon rengka bat pi baro Rengka bat piru. Ko himen ko para tongin sangesh por ban panmap nagabinda kilait kila jungi baro u Jisu ula kitlud iki pop jungi ula job ya ubamen ula job ya uksuit bad habang ya iti daga jingait ya ka jinglong jungi shaka jimpinyai jungu Jisu ngin yo bor halor ka pop jungi nginang duwai nagabinda iwei pat babaro mangingin job halor uksuit halor ubamen kumbang yus ngonya ka gospel ru Jisu don ka bor halor bar ki jing talot ki jing dona tongina ngeskem paduai ba ka jing atli ba ka jing atrelang ba du trai kalong ka baseizo ha ka jingim jongi Jisu be yarap yangi banrat Nyngkong yaki daw ten rai jungi pop jungi baro nagi jing sni baro nga pelam hau blay badan port baro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun da ki jim perkat da ki tin da ki kam da ki jing le klet da ki jing le palat junga da ki jing le palat junga da ki jing le palat bakraw junga Namar kata ngakarpadi ka Maria Bakhuid kabayay sa katay yaki angel bat kiri kuy bad yapi ko himen ko para benduway nagabinda jonga hau try ublay jongi ublay badan board bar unis ne yangi barandala map igi pop jongi unyalam yangi shaka jingim bam jikut Amen. Try can rat go blaze yangi. Try can rat go blaze yangi. Cristo mapko Cristo rap konom benim jangi benim yangi.
ngin nia duwai ngi duwai lembaga jinga side lem jong Angela Medici naga binda ka jinga jingor ko bara ngi duwai naga binda baro ki badon ki kerteng Angelina Angela babaro ki nyo jingai kotrai ngi karpat to ai baka teisuti Angela Medici Bakhuid kanom pep banaiti yangi haka jingirs bun jame kanamba da kababut yaki jingi kai jonga jingir bat ka jim pikir jonga ngin bas kem yaka jingi kai jame bat ngin penpao yaka haka jingle jingkam jongi da utrai jongi Jesus Christ kun jame uba im bat sensha renkat bat me haka jingelong kawai jonga men siem Bakhuid ublay junom la junom Amen. Kajing puli nakashiti shaki Hebrew. Kopara ukris ulang uksiang jonga jutang batamai bakumta kito yaki balakot kindup yopdyang yakanong pateng bom skut balakular. Namar kalala cia kachingyap kabasius pa yaki nakikam palat kibahapo kajutang baningkong. Naba ukris ularong amsha kacaka kentang balatau da kibriu. Kadonuksa jong kata kabashisha. Henry syaka benenghi ban pau menta kman uble na kabenta jongi. Lemne ularong banterwa kenyaya lade bonsin. Kumbarong uling do rangba syaka jaka kentang man kasnam lambat kasnam kabam day ka jong u. Namarba lada kalong kumta unsin dalade ban syaya bonsin nadu balatau ya kaperte. Henry kumba kalong ula pau shisin na kabenta shi chunam ha kabakut chung kijok banweng no yakipop daga chingknya chung o yalade. Bat kumba labu bakibriu kinyap tang shisin bat hadin kawan kajing bishar kumtaro ukris indala terwa kenyaya u shisin ban kit no yakipop chung kibabun. Unpau hakasin baar amban weng no ya kapop henry ban pelat im ya kito kiba kmi lenti her ya u kaktin chong utrai Isengo yau play. Sam kenai pupra number news pa prapunyo. Temai buleki kampela Ruayu trai kajing ruai kabatemai Nabu trai ulaleki kampela Tika mon baksang tiba kujongu Kiwan lam jing penim jong uhangi Ruai utrai, ruai jing ruai temai Buleki kampela Ni utrai upen benala ka jing jom Upen pau la ka kaki benriu Dajingin bayai ne utrayu bat Kakular bulayu Israel Ruai utrai, ruai jin ruai temai Buleki kampela Baro si perteki layoi Ya kabor bapenemu blejongi Ya risa da jinkmen pertei baro
ya ke no yu ble jongi ruai utrai ruai jing ruai temai bule ki kampla ruai ke no ya utrai ya duitara uturoi risa jam yusim utrai toker hu kodur yau paru pertei pa pertei ba ben riu ba shong apa ruai utrai ruai jing ruai temai bule ki kampla. Hallelujah. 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 Toi kaya ngaya kilinti jong me ku try. Toi kaya nga panim kat kum ka jing shisha jong me. Hallelujah. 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 Utrai undon reng ka bat pim. Ka jimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumu Markus. Ki start ain ki balaya wan hiya na Jerusalem kilaya ong syapang u Jisu. U Bills bol u syong ha u. Bade da u remba kiksuin ba u beno ya kiksuin. Kumda ula kot ya ki sya'u badula kren haki da ki parshi. Kumno u soitan ulaban beno ya u soitan. Lada kahima kayapait persya ya lade kata kahima kanom ne. Balada kaying kayapait persya ya lade kata kaying kanom la ban ne. Balada u soitan u yang persya ya lade badu yapait un la ban ne. Henry un sakudno. Henry don bala ban rung jubor hapo kaying ubruyu bakalain but ban lute ya kimar ki mata jongu lemda ukum shua ya uta ubruyu bakalain banangda usalute ya kiying jongu sisha nga ong hapi ba ya ki pop baro jongi kun bendriyu ba ya ki jingkran ben ble kadba ki kren enom mapno Henry uno ubakran bain persya ya umen siyam Bakhuid unom yo jimap lanoru. Henry unkit kapop bam jukut. Nemar kila ong udon ya umen siyam bam kui. Ka gospel jong utrai. Singara yamik Chris. Ko himen ko para bayid hautrai Jesus Christ ke jimpule mindakasngi ke kadau hangi ya ka bor bamayan jongu Christ halor kie baro ujisu don ka bor halor ka pop badula job ya ka pop haba ujisu la job ya ka pop ula job ya ka bor uksui bad ha ka gospel ngiosngo ki briu ki ba katto kanungut ki briu ki ba wan na Jerusalem kim snohun satya ya ujisu na marba kim sha ya umensiam Bakhuid ban trekam hapo jonki lada ngim sha ya umensiam Bakhuid ban trekam hapo jongi lada ngi kangla ya umensiam Bakhuid ban trekam hapo jongi haka jingbamboy perkat ngidang ailat ya uksuit ban tre hapo jongi bade ka bor umensiam Bakhuid ka pelong yangi kiba light lui shisha but hangne ngiusngo kini ki bruyu
kibampat sautu ya ka jingtrai jong mensiam Bakhuid kila keno ya ujisu ha ka baong hana ujisu ube ya uksuit da uksuit bad ujisu pat uong kumno uksuit udon tang kawe ka jinglong ka bakerpang kata kalong uyatli ban pinjot ya kive uksuit uyatli lang uksuit tre ban yapai halor kapangayu halor kapang ban penjot yakiwe mentau jisu ong uksuit tre ban yapai tre ban penbra yakata ke jingyatli ban lesniu yangi te minda jisu pad ong ban penbra yakata ke jingyatli jong uksuit ban lesniu yangi ngidon kam ayu ngidon kam uwe ubakalain bor but ban pensautu iyangi jisu ong ba uksuit ulong ubakalain bor bad uralut ya ke baro marki mata hangne jisu ong uksud utreshitam ban lumlang ya baru kibru hapo ka bor jangu bad ulong ubakalain boru to minta mano balaban kumyawu jisuang hak ying jungu baklain bor ngimlaban rung ngimlaban shimbiang ya kita ki marke mata jungu tau bru baklain bor ban yo kata ki marke mata nak ying jungu baklain bor ngi haballe ayu shua jisuang hap kum shua ya tau baklain bor mano bade baklain bor hangne hak perte bade uksuit ngi haban kum yawu ni haban te yawu nakataka daw haka farengi ong bind him kum ya uksui but nakataka daw na baro ke jingla uksui ngi te ngi kum ya uksui ngi be ya uksui kanamba umdon borshu halar ki ying jongi halar ke jingem jongi bad kaneka borji sula ai haki apostol yakaba pitte pilate yakaba pilau lalau kane kalong ka bor jong ka jingmut ka bau jisuang u klein bor ude ngide ban yauta ba klein bor ngide ban kum yau tang ujisu don ka bor ban kum yau ksuit ujisu ai ka bor ha ka balang hangi ive pa ive bad ban kum yau ngide ban yatlilang ngide ban yatrelang ban job yau ksuit habangi baro ki bangit ki badon kane ka bor ngiatli kawe ka jingmud kawe ka mensiam ban be ya uksuit unum don borshu hangi don borshu haki inga sem jongi naga daga daw jisuang habau jisu bad ka balang ka ai kane ka bor lemba mensiam Bakhuid lada ngim tre ban ya trelam bad ka jing tre jong mensiam Bakhuid ngimla ban kum shisha ya uksuit te lada ngim pindriu belai shushu but ngingei shushu how jisu but ka jingtre jung mensim Bakhuid hakabalang ngin numla ban job halaruk suit na kata kada jisu la ongum no yaki pop persha yaku unubriu on endon jimap and regi pop persha ya mensim Bakhuid don jimap bakabam mud paro ke jingtre hakabalang kawan namar ka boromen siyang Bakhuid, kamas Bakhuid, kisah kermen baper, habangi duai, habangi kikun kerastan wan lang ban duai, kumba jingya seng ing, lese habangi pelong kano ke jingya seng, hangdo mano batray kam umen siyang Bakhuid. Henry ladang ngit ya kane ka jing pela bad ka jing maya, kaya ka ban sajia nginum Yoshu kaneka bor ban kum uksui naga daw bon ki brio bam ngeit ya ka sakramen don bon ki brio ki penslem ben pediang sakramen don bon ki brio kim duai shirkem don bon ki brio ki pentolot yalade manleki jingyale persha jongi halor ka jinga e jongo bale kalongka po persha man siem Bakhuid ladangim id ladangim treshe tamban penbai ke jingim jongi kalanga popper shayu mensiem Bakhuid namaru jisu ula ai lahat yangi ban penbai ke jingim jongi jisu ula ai lahat yangi lemba ka jingiap jongu ban ya trelang badu
Nagadagadaw, Hakashiti, Shahibrung Yosno, Ujisu, Lembaka Jingyap Jungu, Lembaka Jinkinia, Kaba Marway, Ula Penim Yaka Perte Barokawe, Kaikabalaja, Lembaka Jingyap Jungu Jisu, Kumno Jisu Leo Bor, Banyap Nagabinda Jungi, Kumno Jisu Leo Bor, Halorka Pop, Kade Bar Lembaka, Jing Tre Jungamen Siam Bakhuid, Nadu Kapor Laka, Hadu Ka Jingmi Pa Jungu Jisu Chris, Mano Bella Tre Kam Hapo Jungu Jisu. Ude umensi ang Bakhuid. Nagatagataw, kano ka jingartatin, halor kane ka jimmaya, jang ka jimpenim, kalong ka popper siya, umensi ang Bakhuid. Namar jimpenim, kabamut, penim yangi, nakabor janguni, ubriu baklain, nakabor jangu soitan. Banjot haloru soitan, ngidon kam, ban yatre lang, badu umensi ang Bakhuid. Bad omdon jingim mensiam hakaperte kalam ga jingtre jonga mensiam Bakhuid. Bad kino ki briu ki artatin tendeng ni don ki jingartatin. Haba ublay upen pa hangi hakino ki jingcia ba mayan ki briu ki artatin. Sumudur habangi perlong retreat, habangi perlong convention, lese ki briu ki jingkoi jingkia, ki briu kim ngait hau mensiam Bakhuid kinartatin. Kinong kamdon kano ka jingjia ba shisha hangto. Ngishu kili jingkali. Kaya ka ba jia hangi. Ngim pat pindrit yala de. Ban pediyang ya ka jingtre jonga men siyam Bakhuid. Lese don duru ki briyo. Kiba ya ap ban pindu jingkar men ya kiwe kiba duwairu. Lese don ki briyo ki ong ki statement. Kam in doi ban duwai. Kam in doi ban late retreat. Kam in doi ban late mass man kaski. Kam in doi ban late plapop. Min doi ayu ban plapop. Hau briyo. Kum da terte. Don bun jait ki rukam. Uksuid utrekam. Jar haka jingim jongi. Ban kangalad yangi. Ban roy haka jingim mensiam. Nakata-katau jisu krantenge. Popper siyaw mensiam Bakhuid. Buna pedang jongi haka jimbam sauto jongi ngile popper siyaw mensiam Bakhuid kumne. Ladangi kentait kano ka jimmaya jonga balang kaba ujisu ki wahai hangi kalonga popper siyaw mensiam Bakhuid. Kano ka popper siya iya ki sakrament kalong persya yaw mensiam Bakhuid. Kano ka jingkerle persya ya ke kerdan jangka balang Bakhuid kalong ka pop persya yaw mensiam Bakhuid. Namar ka balang ka namar mensiam Bakhuid. Ka balang ka trekam bat kaya ini namar mensiam Bakhuid. Te ngi mangi ki bangit ngi haban lekumno ngi haban kongu ngi haban pendre shoshu ladangi don jinge halor kane ke jimaya baro. Kenapa utau baklain unum ya borshu halo jongi. Ngimde banai bor ya utau baklain. Namar utau baklain uyale tang ban penjot ya kas jingsuk ke jingya terli jongi. Let's say un rung hake jingim jong kino ki briu. Ulaban rung hake jingim jongi lindo. Ulaban rung hake jingim jongi riniam. Ulaban rung hake jingim jongi remba kilonggomi kena kelombaro. But ngide ban lomba kusiar ba unum yo lad ban penjot yangi. Tenakabinta kane kaya ka bang ngide ban pen kalai ne ke jing duai jongi. Ngide ban pen dribble shushu ya ke jingim jongi. Bahat knamba ngin sa job. Nakata jisuang ya ki apostol rapi ken mau jisuang kum kini ki jad ngi haban duai ba sha jingin. Ban job kum kini ki jad tangkawe kelindi ya ban duai ban ngide ban sha jingin. Padu jisu la ongro iki apostol per Getsemani to sharai barto duai tangkane kalindi kabala ban yarap yangi ban penrem ya ubakalain uba yale ban penjot ya ke jingateli ko himen ko para ngin haiti man lagi jinge jongi man lagi jing sonsi jongi ba ngin yateli no badu mensiam Bakhuid ban job ya uksoin kumbau jisu batahangi kenamba ubamen unumio kabor ban penjot ya ka suka sain bat ka jingkoi jongi jisu be id ngis ngongu ya me nagabinda ka ka jingi kai jome ngi aiti hame ya ki yinga sem jongi ngi aiti hame ya ka jingim shimet jongi ngi aiti hame ya ki himen ki para jongi ha yinga sem ngi aiti hame ya ka balang baroka wai kadba ubamen uksud ubaklain
bayale persha hangi ban penjot ya ka suka sign bat ka jingi jame ngi pan borname ba menang pen kalain ingi daw men siam Bakhuid ban yale persha ya ka buis new jangu bangin nom ailad yawu Punjab halo jangi halo ka balang jangi halo ki inga sem jangi enya ro ya utrai Jesus Christ Sinam lai sinam. Amen. ko himan ko para tongin plai ka jinge jangi ngangit how play pa badan bor baro unong tao ka bening bat ka kindaw but how Jesus Christ ukun ba marwe jungu utrai jungi yau bala puna men sim Bakhuid yau bala kana ka Maria teisoti yau bala shalabein hapo Pontius Pilatus la sana arpana yawu la ya bala tep yawu ula kiyasha ki bayam haga Sngi ka balai ula mi panne ki bayam ula kiyusha bening usham shakamon ublay upa badan bor baro nang dawan wan pa ban bishari ki bayim ba ki bayam ngangit ho min sim Bakhuid haga balan Catholic Bakhuid haga jingya selo ki rikoid haga jimma ki pop haga jimmi pat ka do daga jingim bam jikut amen Walai spa prapua. Darling customers sobat to dag jongka jingi jongi darling customers sobat to dag jongka jingi jongi shim gutra shim yaki Ti lut yala de shim gutra shim yaki hakti jong mengi hakti uter jo wana udengi ke nang jong ka jingi jongi Wana uding ike dak jong ka jingi jongi shim kutra shim yaki ni ai ti lut yala de shim kutra shim yaki akti jong mengi to ya duai ko himen ko para baga jinkinia jonga ba jumpi kanlong ka papriang hun hau blai upa badon bor baro to trai priang jinkinia ne kiti jongpi na konta ka jingro boro ka jing ka jimunto yang i bat ka balang ko jung baro ko wei to pediang hun ko trai ya ke jing tarwa jongi pada ka ba me pinkuit penkantang ya ki to aingi kerpad bakin long ki ba penim yangi da u Chris utrai jongim amen utrai undon renka bat pim bat piru token diu yala ki donod ikin tiu ki sha utrai tongin aingu ya utrai u blai jongim kasuma bat kadei dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadaiti jongi bat ka jim penim yangi hamal la ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrad ko pa Bakhuid ko blai badan bor bat bam jekut namar haki rikoid ke bela penkantang ya alade hau Chris naga binda ka hima bening kalong kabade hok beniro ya ka jing suma suker ba perla jame da ka ba me kot biang ya ka jinglom briu sha ka jing kuit ten rai jangka but me ver ya ka ban mat hangne ha perte ya ke jingai ya ke ba enyo ya ha ka perte batimai bat kumda rengat bat ka kinhon jangi angel bat ki rikoid ni ro ya me bat ni pen bana kalem sange Bakhuid
Bakhuid Utrayu Lait-ïa Beden pertei sawada kaburam jong me Osana Osana Torwayu Blesha Jong Osana you bless you know En yaro you bawan Haka kerteng utrai Beneng pertei sawada kaburam jong me Osana Osana Torwayu blesha jong Osana you bless you know Kokin men ko para eat ya men siam Bakhuid duwait na gabinda ka jing roy jong ka jim pensle men siam Bakhuid kanamba ngindup laban pediang baro ka jimaya jong ka balang but baro ka jingi kai jong ka but kum juru ya ka bor ka itiar jongi sakramen baper ha ka jingim jongi nginang duwai ba men siam Bakhuid nan pen klein shushu yangi bandup iale persya ya ubamen batreha ki inga sem jongi batreha ka balang jongi batreha ki bait batoin jongi kramba lemba ka jingya teli jongi hakawe ka jimut kawe ka men siam kum ki banget ha ki bastang jong ka jing stang jong ka balang ngiru ngilaban job halor ki ke baro pat kane kalong ka por bangide ben yale persya ya ubamen namaru klein ba ben penjot ya ka suka sain jongi Dashisha melong Bakhuid ko try katemay jong ka jing kuit barro. Namar katangi karpadia me top pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwajangi da kabapa ya umen siem jame kum ka umjer halo jangki bakin karlalong yangi kamet barkasnam jong utray jangi u Jesu Christ. Haka por baladino yevu badala ka mons ngoba ula pediang ya ka jingsha shitom ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yawu badula ai halaki senran u om to shim batto bam nakane pi barro namar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti naka benda jumpi Hakaju keru kamenda la ya bam ulashim ya ka kuri bada ka baingo biang ya me ulaya ka halake senran u ong to shim battu dina kane pi barro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutta batte mai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jumpi ba naga benda ki babun naga benda ka jimmap yaki pop to le ya kane ban kan mau yanga Kos nam bakardor jango Chris to pen koid yangi pen koid iya ki men siam hadim pen koid pen kia ya ki bapang ki bashitam yada yangi nau bamen badna ki kalam barro Kajimaya jongka jinget Tasin bangi bam yune upu bangi dinakani kakuri yipen menaka jingyap jong mikutrai tadadu menwan Nyamar kata ngi ki bapen menda ya ka jingia bar ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim
ngida ai nguai dem na mar mela new yangi ki babit ben yang hakama jamme bar ban shakri yame da ka bas nge verit ngi karpad yame bangi ke bayo binda hakamet bar kasnamu kris ngilong ke bala penyatale kawai da umen siyem Bakhuid taken mau ko trai ya kabalang jamme kabala priang hasatala kaparte But penjanai yakaha ke jingir rengkat badu Francis upa Bakhuid jangi who will but marvenu bishop jangi but baro ki lingdok but kirinium. Token mau lemro yaki himmen ki para shinrang but kinte ki bala yoti ya daka bakermen yaka jimmi pat but ya baro ki bala klat na ha ke jingis ne jamme top diang yaki shaka jing shai ka kama jamme to isne yangi baro kam kar pangko trai ya ki batalot bor ha padeng jangi ke ingas em batalot ya ki ba pangi ba shitam ya ki ba don hapo ka jingsen shar jong ba men menam palai lud ya ki da ka bor men siem Bakhuid ni kar pa dia me bareng ka bat ka maria te so di Bakhuid ka kami jong ble u joso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid ka Angela Mercy Bakhuid, u Francis disease Bakhuid, but baru kiri kuit ki bela pensno ba ya me pateng la pateng. Nilong ki babit ben yo bin dalem ha ka jingim bam jikut, prabangini ro but pendon buram ya me da ukun jamme o Jesu Christ. Dawu lembadu badhawu kanlong hameyu blayu pa badon bor ha ka jingelong kawe jungamen sem Bakhuid barro ka buram bad ka jingero junom la junom Amen. ko himen ko paratong in duwai nagabinda bara ka jing tumu jungi duwai nagabinda ka inner healing retreat ka ben stang hai na du ka negas ngi toding baro ke bai kerteng bad ki badon jimut kiniyo men siem ben shimenda but ben dimai how ni usnem Jubilee ben yo pediang shishu ya ka jingae ka jim ben jampura giduairo naga benda ki bapangi bashitam giduai naga benda baro ki himmen ki para ki badon hapde ki jingele persaya uksuit pakinang yo bor ban job halor jum kopa jungim Ba bening kalong ka Bakhuid ka teng jumme kanwan ka ima jumme kalong ka mon jumme ha kindo kumba bening Toai yang iminta ke jimbang jangi kabahala ka Sngi batama pingi kerengkan jangi kumbangi rungi map di kebelis niu yangi badwatilam yangi sya ke jimpan shoy hendrai tapalait yangi na kabasiniu top light yangi ngi karpat ko trai na ke jing siniu baro ha ke jing spoon jamme toai jing suk jing sign ha ke Sngi jangi kanam bada ke jing arab ke jing isne jamme ngi light bara bona ka pop ban ngi yo jing da na ke jing jinjar baro Kadbangi dangap kemilendi ya ka jingarmen Bakhuid, but ka jingwan pa jungunong penim jungi o Jesu Christ. Namar ka jumme kalong ka ima ka jumme ka bor ka buram chinom la chinom Kotrai Jesu Christ me ubela ong ha ki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pe digi pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jamme bad ha ka jings bon jamme tai ha ka ya ka jingsuk bad ka jingate le kawe katkum ka mon jamme mame uba im bad basensha junom la junom Amen. ka jingsuk ko trai kandon barabor rengkat bad pim Rengkat bat pir dap ta ka jingi do Kristo ngi ya ingu markelia Kukun lang bro dublay Mekit ki po pertay Tus nhau sene yangi Kukun lang bro dublay Mekit ki po pertay Tus nhau sene yangi kokun lang bro dublay mekit ki po pertay o ai jing suk yangi Hakami ukun lambro jungo blay Hakami ubakit na ka pop junga parte Sukito ke bala kot shaka jingkawai jung ukun lambrot
raga mo wishon ho mo drum po yig tuna reshon ta kati dum sip tuna tatsia hi Sepakat. Try Bye.
trai Jisu ngis no ngo ya me ngi ro ya me ngi mane ya me na marba melawan hapo jangi ban pen khalai ni ngi lemba kane ka communion Bakhuid ba communion men siam Jisu be yit kar ko kar do yangi vai pai vai bangin dok la ban yo bor haloru bamen haloru soi haloru soitan ba ap tab ban pen jord ya ka suk ka sign jangi ko Jisu be yit melong ublay jangi may uba penyatali yangi dauju men siam Bakhuid lemba uju men siam ba trekam hapo jangi vai pai vai ye duai menda ba men nampen kalain chusu yangi pangindup la ban yale persha ya ubamen persha ya ki jing sniu persha ya ki dau jang ki jing jot ki jing pra bara ha ki jingim jangi ha ka balang jangi ha ki inga sen jangi kamda me ya ka met ka pa jangi bala pra bala jot namar ka jing pa ka jing shitam Jesu dau men siam Bakhuid jame pinyatali yangi bangin long ki kon ki ba trai persha yo men siam Bakhuid hendringin long ki ba ya trai lang badu men siam Bakhuid pan ra jing su pan ra jingin pan ra ya ka jing ko jing kia met ban men siam ai boring ko Jesu sansharia boring ki kon ki ba shimbenda ha ka ne ka mas Bakhuid dauju men siam Bakhuid au men siam Bakhuid ubadan hapo jangi unang ki im hapo jangi hapo ka balang baro ka wai ba uksurin pet ni jingai na ka jingim jangi nagi lingdo nagi riniam naki bangit baro nagi langumi langupa nagi kon samla kinna baro karko yangi ko Jesu penslay yangi ko Jesu ai boring ko Jesu hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 daga jingre balai daga jingeit ka baskem tongin karpan naga pindaga jimpen chempura halor ki jimpen chitom shipar bangilang ki kun ki bariyo balai ki bakam koid bayalam daw min siam Bakhuid kat bangi duai ki jing duai Jubilee koppa ubaha bening toy baga jinge jame hangi au kun jame Jesus Christ men jangi barha ka leading janga jingi spoon kan klang haki dolu jangi daw min siam Bakhuid kan kersiu biang hangi ya ka jingkermen balakarku naga binda ka jingwan janga hima jame toy baga jinga e jame kan pen kalan dur yangi shaginam lur lingka bam ju shamtai ban bet ye ki sumbai janga gospel toy baki tu ki sumbai kin pen kalan dur na shapo ya ga jai benriu badia ka parte mariang baro kawai ha ga jing kemil lendi batikana ya ka bening batimai bat ka parte batimai haba enda ye ki bol jungo bammen loving no kaburom jome kan ting shine junam to ai baka jinga e janga Jubilee kan kersiu biang hangi ke pilgrim janga jingkarmen ke jingang nut ya ke tia jangan show happening ai baka ta ka ju ka jinga e kan pensa priang ya ka jingkamen pat ka jing suk jungunong sius pa jungi satala ka parte shame ko blay jungi ubala karku junam kallong ka buram pat ka jingya ro junam amen koppa jongim pa happening kalong ka Bakhuid karten jome kanwan ka hima jome kalong ka mon jome ha kindau kumba happening toy ingi minda ka jimbam jongi ka bahala ka sngi batomap ingi krengkhang jongi kumbangi rungi map ka bless new yangi padwatelam yangi sha ka jimpan shoy andrai to polite ingi na ka basniyo kublai ko Maria kabadap daga jingai e utrai dan ha dagar kuye pana peikende Allah kerkuya usopo jompa Jesu ko Maria Bakhuid ko mi jong play tuai na kabinda jongi ginom pop minta ba ka por ka jingya jongi amen kaburam au pa be kun barmen sim Bakhuid kumba kalalang ka bamin kong kum ju minta ba para bo junam la junam amen tong in nia duai
to ai ngi karpat ko blei badan bor baro ba katba ngi pidiang yaga jinga e da ka ba me ai khangi yaga jingim batimai ngin ngau krau barabor haga jingais bon jame da ukris utrai jangim Amen. utrai undon reng ka bat pim blei badan bor baro in karkoyapi uppa barukon barumen sim Bakhuid Amen. Yalay suk ban penbana ka kubar baba jang utrai daga jingim ka jompi. Isngu yang play. Sanspa arpo. Kam jong me kibakra kutrai bad menta bad junom. Kam jong me kibakra kutrai bad menta bad junom. Kamarian kapen bena ki kamba jong me bedai baklur bad kasih kam pela jong me kam jong me ki bakra kutrai bad menta bad junom kam jong me ki bakra kutrai bad menta bad junom kaburam hauk pa barakuna mansim Bakhuid bagalang ba Nyngkong jumenta barabo junam la junam amen enyero yutra Jesus Christ junam la junam amen